Panai ya pi wei baro ya kene ka kubor ka ba utra udan ban kren shapi ya kene ka por ka ba menta. Ban ngai kene ka kubor ka nalong ke jingker khu ya pi ka nalong sisa ka jingmyntoi ya pi. Bat nga kerpat ya pi ba ben sngoba ban da snap ha kene ka kubor. Bat ka ei ka ba utra kwa ban kren ha kene ka por ka long. Hato ka dan jingmyntoi em haba pi shakri ya utrai. Kata ka long ka jingkeli ne ka long ka mat ya ka bangin ya kren ha ka por ka menta. Hato dan jingmyntoi em. Hagini ki singi ki bamenta mo perthai ki jongga jingya kerduk kam baro ngi wat ki kam bat lada ngiyok ka kam ngi kemen namar ba ha ka kam ngiyok ka tulop bat na ka tulop le se la ban besar ki khon ki kti ka yen ka sam bat kum ta la ban pendap ki jingdan kam ba man la ka sngi ya ki jingdan kam ka jing em ka jongi balada yok ka kam ka ba kham bahali ka no kham sngot tenat balada ki tuli ki ba yok ka kam sarkar kat no kida long jingker khu shisha ki namar ba baro ki breu ki wahat baik ya ka kam sarkar namar haga kam sarkar ka don ka security ka don kata ka jing sungu skan ka jing sungu scam kham tam ladang yo ka kam permanent namar ba ka sarkar ka tip lada pidei shisha ki shakri jongka ka tip ban siu ka tulop bat ka siu ka tulop ka bahe bat ka le baru ia lagi jong ki breu jongka badeng ta ki nogi batrai ya ka kam sarkar ka suk bahaban yo alun lada pangru ka sarkar ka siu ka bai luksan ka bai dawai desien Hagi por ka mencuali dalam temen ruyo asaka pension bat kumta ka penlangi ka pisa bat kibreu ki yo ia ga jingker khu bat deheng ta ba ka don ka jingkemen haba kinu ki breu ki yo ka kam sarkar bat deheng ta lada yo le ka kam sarkar ka badai na po ka central mo ka tali ka tulop ka kam he ka kam ha su bat kibreu ki yo jingker khu bat deheng ta ki breu ki awat ya ka hukum kita ban yo ya ka jingmyntoi ban yo ya ka jingker khu ka jing em ka jongki Raga jingkeli hakani kapor kalong ba hato kadon jingmyntoi em pat ban shakri yau blai. Lani hato kadon jingmyntoi em bangin shakri yau trai. Habangi ong ban shakri yau blai lani ban shakri yau trai. Kamut ba ngihap ban resign no eki kam ki jongi bat bangin lej ban shakri yau trai. Bangin lej yalap ne bangin le ekano no ka kam ngabai dai ba ki jong trai. Ngamut ban ong kumta. Ngamut ban ong ba fi resign no eka kam ki jong pil ne pi e no eta ki jing trai ki jong pi ba pin shakri yau trai. Ni ai ngu yo blai bo de blai bo ai ka kam ya pi de blai bo ai ya pi ya ki jing trai ki baharu rukam henre ka jing kali ka ne ka miet ka long hato ka dan jingmyntoi em ban shakri utrai kai kata ka jing shakri utrai hato ubreu ula ban shakri utrai la da udang trai ka kam office ne ban trai ha ka no ka jai kam kan mau ya ka ne ka wei ni ai ngu yo blai bo de mo u ba karku ya ka kam ha ka jing em ka jongi henre ka ne ka wei pat ban shakri utrai kamut bangin i noi ka taki kam ki bakin jado aga jongi bangin shakri be tangi u ladau blai khot ya pi ai ngo yo trai ladau khot don ki shakri ki jong blai ki ba ki resign no ega kam bat ki train no ya ka kam ga jong blai badeng taki IT no ela jong ka jing em jong ki hi ban shakri yo blai ai ngo yo trai la don ki bakum kita han rai u blai shim la khot ngi baro bangin long kita ki ban i no ega kam ba bangin trai kumta habang yong shakri u trai kade kata ka bangi bu neng kong yo trai ka jing em ka jongi ngibu nang kong yau jisu ngibu nang kong inu blai unong pen em utrai unu ba it jongi haga jing em ga jongi kamu la pitrai office ro kamu pitrai nang kong pi shakri utrai deng ta pitrai ya no ka kam bat si sin ba pi shakri nang kong utrai kata ka kam ka ba pi pitrai ro kan don ka jingker khu kano ka kam ka ba pi le ro la pi shakri she utrai hang ta ka don ka jingker khu namar ba la pi bu nang kong yau jisu haga jing em ga jong pi bat lada pi bu neng kong hi yau ne ubalong unong pen em jong pi hau ki ai baro ki long deng tau jisu ruang ba fin wat trai ke hima ga jong blai ba de ka hok ga jong u ti ki ai baro an sa ilang tam ya pi deng ni haba jisu hi kai ke ni om ba fin wat trai ke hima ga jong blai bat ya ka hok ga jong ki ai baro an sa ilang tam ha pi don ki breu ki hoi ki don ka kam sarkar ki trai ka kam ka ba he Henry om judap aga jing image ki yo tulop da kalak ru padap dang duna dang kerdo dang saram sa asya shane chatai gababel ka ong la sam si spar punyo ka ong fi khistap kata fi petmiet kata fi bam ye pu ga jing trai stam ga jong pi Henry kam dan jingmyntoi ka long ga balen ai ban khistap ban petmiet ong ki tin ga jong blai ban bam yo to pu ga jing trai stam jong pi namar hang ni par ka ong bo trai pun yo thia i ki ba it ki jong o Lada pi bu neng kong yu trai ba lada pi it yu trai. Pi bu neng kong yu jisu pi shakri yu.
cái jing shakri cái ban kong kalong kumno pm hatu kata ka jing em ka jong pi ka dain em ka bi day dor ban ka gospel hatu ka jing em ka jong pi ka dain em ka shithi ya ka baki breu ki nyo ban puli ya ka jing em ka jong pi ban habaki puli kini iyo jisu hatu pi dain em ka nuksa hatu pi long em ka nuksa ya kita ki bahayeng ki basam ka jong pi long nuksan em ya kita ki perlok perjor ka jong pi ya kita ki ke ba pia kendo ya kita ki breu ki jing trai ki jing ta jong pi hang nong no pi bidan hato pi long em ka nuksa hato pi long em kata ka shiti ka baki breu ki yo ban pule ya ka jing em ka jong pi kata ka de jing shakri ka ban nengkong hato ki breu ki in em ya Jesus Christ sa ka jing em ka jongi bat ka baar ka long haba pilet cheno hato ki breu ki sma ayu na pi hato ki sma perthai ka ktien ka bami na pi hato ka kami ka ktien perthai na kami ka ktien ka jong blai hato kami ka ktien kam kai na kami ka ktien jong ka jing shisha na ka jing sma ka ba kumno kami na pi ka ktien ka jong blai ka ang mingilong ka jing ubi ka jong Chris ka mola dangingi shakri u Chris ka don ka jing ubi ka jong Chris ka bami na ka jing em ka jongi hato ka jing em ka jongi ka kran em baki bru ki la ban pule ka jing em jongi baki la ban iu jisu ka jing em jong fingi hato ngilong em shisha kita ki sunran ke ba shisha ka jong trai ni tang ki reuniam na ki shutip tang shapang ganiam ki shutip tang shapang kita ki rukom Raya kwa abang ngi pi kan ngi to ai fin shakri U Trai da ka baka jing em ka jong pi kan long ka jing em ka baki bru ki pet kini iu jisu ha ka jing em ka jong pi ka ba ar ko mga ong ngin long ka jing ubi ka jong Chris ba shano shno bangi ngi le to ai bingin sma jisu la da ka dai hang no la da pi kan do ar ngot lai ngot ne fi kan do baki pat ba ne hang no ha ye nga sam ha ka jaga trai ka jakta chu fi ha ka no ka jaka ka ba pi dan hato pi sma jisu na am hato pi sma em ya kata ka jing ubi ka jong Chris abagi shakri U Trai u khat ngi bangi long ki nong kit ktien sim kamut ka ai ka bangi kran ngi hangi kit em ya ka ktien ka jong sim ka ai ka ktien ka jong sim ka de ka ktien ka bawan na sim but sim udan ba ya ka good news so sim jo ka prthai ki don ki bad news deng ta ka ktien ka jong blai ka ong ba rapi puli Matthias ka nong ka ban riu de khat lai pusau ka ong gum ne namar kata wat khuslai na ka benta ka balashai naba kata kabala syai kan kuslai na kabenta la ka jong ya ka sngi ka biang la ka jong ka basnio kan ka benta ka bakhado kong ya ka sngi ka biang la ka jong ka basnio ka sngi ka don lagi ka basnio ka sngi ka don lagi ki khubor ka basnio ta fi pek khubor pek tibi piwat ki khubor na issue i bitang ki bad news kam don ka no ka good news kadon may tangka bad news ladang idon may haka perthai kadon may tangka bad news rega ktien ka jong blai ka ong ba blai punya thia ita ki ba it ki jong ladang idon how try ngi shakri u ngilong kita kinong ktien sim ki jong try ngi kran ni ka ktien ka jong sim namar ka ktien ka jong sim ka de ka ktien ka ba mi be tangka good news Jesus gospel ka de good news dai yang tang kwa ba dong epi ladang ngi don how try ngi shakri u kadon be ka good news ka jing im ka jongi kadon baik ka kubor ka bakman upanya thia ita ki baik ki jongo ka bamut habang idon bo trang shakri u ka jingim ka jungi ka long baik ka jingim jo ka jingkar khu ka jingim jo ka jingban khia ngilong bless ngilong burden de hang ta kwa ban ong pi la da pi shakri U Trai kadon ka jing suk ha ka man si mo ki jing ki la ban don lang ne hang tai ki jing le ki la ban don re U Trai upanya thia yangi upanya thia de hang ta bangi thia da mit ngi thia hun baik de hang ta bangi man sngi trai bat ka de ka ta kam judon ka no kabala aban penthut yangi deyang ta vela fi shakri U Trai kababal ka ong ka jingkentiu ka wan na ublai ka jingpen kentiu ka wan na ublai puli ka sam nyo pesan ka khot ka balai ba saw ka kran ya kata ba kamwan na mi na sat ngi na stay na shati hanrai ka jingpen kentiu ka wan na ublai de ublai ba kentiu de ublai ru ba penhiar pat kita ki wei ki balek sarong ya ki bru ki ba penyang ya ka reng ki balek persya ya ublai kita ki bru ki ba pen rendang ya U Trai ki ba long mar khong pang ya ublai kita ken kinom yo ya gajing pen kentiu de yang ta kwa barong ifi lada fi pen rit dalade lada fi pen ka ngo ilade lada fi shakri U Trai kadon kan nong ka ba kraw ka ba Trai un kar khu ya fi fin yo thia ba gajing trai jong pi kan long be jai ka basuk de yang ta fi yo jing kar khu kan ba ktin jublai ka khot ingi ba lada ngi shakri u kadon kan nong ka ba kraw mar ka ktin ka jong blai ka ong ngi kata ba kita hi ki be shakri u kita hi ki ba nget ba ublai udan marka babel ka ong Hebrew nom khat we khat ban riu ka ong ba klem ka jinget ngim la ban pesung bhai u blai kamot ngi haban don ka jinget ba kata ka jinget ka pesung bhaya u blai
đây là cái tiên cái trong play cái ông cái sam lại nhau cái khất cái sao cái ông tôi bên sngop hai là đi rồi hậu trai tiêu hồn ai cái chính quả cái đọ nuột cái trong này ngay quay quay đơn là cái trong cái chính quả cái đọ nuột đây ta cũng cái sam la phi quả bên nhau rồi mai thì cái life partner cái bà best cái chính im cái trong phi mà cái quả bên ông cái phi nên con shakri U Trai hồn ai cái chính quả cái đọ nuột cái trong phi shakri namar cái đơn cái nong cái bầu play hồn ai phi ban ngak kwa ban ong yepi haba pi shakri U Trai ke barok kan siwan be da ka basuk namar haba pi shakri U Trai pi don ka presence jong oblay haba pi don ka jing don ka jong oblay ha ka jing don jong ka don lot ke barok badeng ta ka tin ka jong oblay ka ong ba uta ba wan how blay un nget chi sha ba oblay u don ong ka tin ka jong oblay ai ba pin nget ba oblay don baru ba ai nong ru kita ki bawat yu kamut utai bawat yu blai utai bo shakri yu blai uyo ya kan nong ba kam dai ke ga basnil bangin khmi lenti ya kan nong habangi shakri yu blai Utrai jungi udai ubabha umdai ubaklam akor ada shakri tang ki breu ki siu tulop tang shakri ya ka sarkar ka ai tulop da phi shakri yu blai hatu phindu ya ka tulop ke jopi phindu e ki jingkar khu ki jing im chpi em phinum do lano ro blai udai ubabha udai ublay ubabishar hok udai ublay ubalai isin ay ga jing im ga jongi labi puli exodus kala nang ga arpulai ga khat arsan ka ong kita gi be shakri ngangan karkhu yo kpu ya ka buangan shimno ay ga jing pang na pedeng jongpi kadon ga jingmyntoi shibon la labi shakri U Trai un karkhu yo kpu ya ka bam ka di ga jongpi un karkhu ya ka kot ka khia ga jongpi un karkhu ya ka yin ka sam ga jongpi But U Trai, udai ublay, ubakar khu ya kita gibi shakri. Deh entah malaki kalau nong kebalai, kekeren hang tu kong hato dan jingmyntoi ben shakri ublay namar ki wairu. Oh ki shakri, taki yo jingkar khu lang re kwa benong yepi. Kita ki bam shakri, yo ublay oh ki yo jingkar khu ndake jingkar khu ke jungki kalong tang shipor. Kababel kong, vi pulih ke sam lai punyo ke dekat kat pra kat kendai kong. U Trai utip iki sengi jongki bajanai, bagi jingyo kenti jongki kalong bam jikut. Bagi nom yole ranya ka por ke jinjar bara ka por jong nem sneu kin kedang ong ke tin ke jong blai fin kedang wala preng jong nem sneu fin dan ni kata ka jing pendap ke jong blai ka nem sneu ha ka por ke jing jinjar ke jong fi nom le ran dala pi shakri U Trai un le ya ka kamba aga jing ke jong fi ban nga kwa banong pi dala U Trai sha ule un le palat ban ya ka ba phila ban mudor lemne ke ba phila ban perkhat kat kum kata ka bor ka batre ke jim ke jong fi Ephesus long balai dekat ke ba arpo kau yang kata hafi shakri U Trai kwa banong fi yo shibun ke jingker khu nga sung thu elade banga shakri U Trai nga yo shibun ke jingker khu ke jim ke jong ban nga ai ngo yu blai bagi sing samla kila ban kerdo kila ban syak tangan re kita ki bawat yu blai ong ke tin ke jong blai kinum kerdo ya ke babha man nga aingo bau blai upendap man lagasngi ya ka bam ka di upendap ike barok ke bangdon kam haga ni ka jing shakri haga ni ka ministry u blai upendap na dong sedong man lagasngi ai bu penbiang ya ka jing don kam jong kata kasngi habangi shakri U Trai kam long ka basniu mar kasngi hi daladi hi kita kisngi barok kilong hi ka basniu ndri ladangi don U Trai kisngi barok kilong ki babha namar ngi don yau tau blai ubala pen kala na kata ka jing tim shagi jing kerku bala pen kala nagata ka jingdu jingmyntoi shaga jingmyntoi bala ampen kelai ke jingsusi shaga ta ke jingrekhe ke jingyam shaga ta ke jingkmen ublai jongi udai ublai ubapen kela ta deng ta kwa ban ong ipi ka don ke jingmyntoi ka don ke jingkerkhu shibon lada pi shakri ublai bat ka don ru kata ka jingkerkhu bat ka bainong ka ublai u ya pi ka babel ka ong da pi puliru na ga galatia nong ban reu de khat ba pra kong utaw bo bet ha ka do unyo at ya ka ba pot ke jong u henre utaw bo bet how man sim unyo diang ya ka jing em ka ba bam jikut balada pi bet ya ke ek mo lada pi le ek tang ha ka ba ken jado pi pinyo at bet tang ya ka ka ba pot da de heng ta la pi shakri na pi le ek trai ek tang ha ka ba ken jado pi trai sitam jisu wang ini kintien wat trai sitam ya to kupu ba jat na le ta ke jing trai ka ba jat na henre to trai pi ya ka ta ka jing bam ya ka ba yaisa shaga jing em ka ba bam jikut pi pule kata no yanas long ba enreu ka kran ya kata bat nganget wanam tre sitam ya ka ek ba pot na wanam tre sitam ya ka ba do na wanam tre sitam ya ta ki ek ba kut na tang si por re to ai ba pin bet ya ka jing em ka jong pi how try namar how try la pi bet pi shakri U Trai hang ta fin yo diang ken ya ka jing em ka ba bam jikut namar utaw ba bet ha ka jing yam un yo atru ha ka ta ka jingrekhe kan but utaw ba bet
unyo at by ang gakhtien ke jong blay deng tau pin kan mau ba udan we breu gakhtien ke jong blay u Joseph ude breu ya ka ba ulayo ya ka jing posneu ya ka ba ublay ula ai ka de ke jing kular ke jong blay yau ne khuna u bakerteng u Joseph ublay ula peni u ke jing posneu ba sisin ba ka song jong u kala yeng ba kita ki song ki jing himen jong u kila yeng leng wer ba kila dem krup bandam yang tak song ke jong Joseph bahadin ang tahu la posneu sa jing posneu ke baar ui bagi tak sngi benai bagi karbai ki klor ki dem hakmat jong bat ulaya tho ya kata bagi himen kita dom bagi tak himen kita bitari bat kita isi hadu kata-kata bat kita mut ban peniap ban shimno ke jing ke jong itu aktin ke jong belahin rei kila sngus ai ba udeu para bat kum ta kila shude marau no sya kita kinong median bagla de no shatai shapo Egypt bat hang tahi Egypt pat kum umrau jin sia la de ban sertok la de ban sngo jin jar kata ke jim henrei namar bo shakri ublai unget ya ai ka bo blai la kular u yo ban ya ka ying ke jong kanrat jong bo bahado kata blai nu kanrat u bah ka dau ka long ba jing bah ka jong blai ka dan bat u Joseph is shakri ublai habo shakri udan ya ke jing bah ka jong blai badeng tau da trei bah da le bah do kata u shim jingkit kli ban pen biang ya ka ying ka sam ka jong Potiphar but haduk baka kurim ke jong Potiphar kala ibhai haduk baka umut ban le sniu bat kumta oi la syak keno ba umut ban le sniu ya ka bala bread ya uru syaka bendi balaga bendi utrai haduk kata-kata ka jing bah ke jong ublai ka dan hau Joseph ba unong ap bendi ru udah syam sengo bah ya Joseph haduk bendolong ru unong ap bendi warang ba utik chat senan wat ya ka bendi Joseph la compare don ka ying jong Potiphar la udan ka bendi ru ndai udai hi leader udai hi utau bala kerku baka favor ka jong ublai ka dan bat kum tau yo ru ka favor ka jong Kibreu badeng ta ba udan ka bendi yang taru ni ulat trai bah baladon hagoi ka sngi arngut kita ki shakri ki jong sim we nong ra akpu we nong ra akhuri bagila syak no bagila le snew sim bagila syak bread aga bendi kila ya pot snew haga ka jing pot snew u Joseph u ai ka jing batai wong dei tang nong ra akhuri u ban yola em nong ra akpu un sa syak peniap un sa sasdin baga ja si syak thikum ta bat u Joseph ong la pil alat ne sepen kan mau ya u pharo syapang jonga anda kila alat kila aklet kim ken masuk Joseph udan yang ta bendi handin arsdam nang ta ufaro posneu ya kata gajing posneu ya ka bomdan balak ben batai badeng ta utau nong ra khuri ukan mau yau Joseph ubala batai syapang jeng mensua kat bau dang dan ha kata ying bendi badeng ta wong ai sim kan rat udan we bre wala kan batai kum tau la ya thu syapang Joseph lawan khamat jong Faro ulong ke melak men batai ula batai ya kata jing posneu bad ka long thikum taru bad la kan tiu ya ka kerdan ka jong Joseph ban long sendan utau prime minister uba kraw hapo jong usim badeng ta ma compare la don ha tliu ne la sha bread ki men tliu la sha di marah sha Egypt na ne udon ka ying jong Potiphar ne udon ka bendi ne ulong utau prime minister compare rei udai be ubreu ba shakri ublai padahing ta ma la long ka jingker ku ya ka ri Egypt neng kong la long ka jingker ku ya kita ki ri ke ba marjan ha kata ka pol nyot lagi snam ka ba don kata ka nam sneu ka ba kraw but om ta ka tau la long ka jingker ku ru ya ki men ki jang bat ya pa jang u Jacob na marba la da umdon u Joseph ngai ka ri baro kan de jendela yap tangan Tede yang tahu bau Joseph la kentiu u shadok kene ka kerdan kadau kolong namar bau shakri u blai shim labu jing ktang la ne shim labat jing susi nan tagi men ke jong balai kile enga kum ta ne khulmbat jing susi ya kalok ke jong Potiphar ka bakno balai ke shkuno enga kum tong bari kita gi arngut ru mau ta we ru balalai unong ra khuri khulmbat sungusi ru ulah kemen bau shakri bi U Trai kum ta bat ngi ka don ke jing pun kentiu bau blai u ainong ya kita ki bawat yu blai u ainong ya kita ki be shakri yu badeng tang kwa banong ya pi balada pi shakri yu blai ada pi kloi ban IT ya la di hau blai ada pi kloi ban penteli no el di hau Trai balada pi kloi ban long ki breu ki ba yap no na ka tau Jesus Christ kat ba pi dang em ada pi kloi ban penteli el di pi pen long not ya la di pi pen long ya la di utau zero ha ga jing em ga jong pi U Trai un pen long if you hero maka abang yang kata, oh Joseph nak jinglong zero, ublay lapan long hero ya but kan mau ya kan ia bau Jesus Kristus kat ublay
kat utau khon jong ublay ulawan penlong thli ala de ulawan penlong zero yala de namar nakata ukpa ula kentiu yu banlong utau halor ki baro badeng tau la kentiu bahaga kerteng ga jong Jisu ki khoseu barok kin nam krop barok thli kin pla bau Jisu Kristus udai utrai hoi ula pen khango bala kentiu yu banlong halor ki baro hoi ula de lupai kata hendra haula wana ga jinglang do barkum ta la kentiu yu pat sisa halor ki baro badeng ta kwa banong efi la fi shakri utrai kamot pi aban pen zero yala de pi pen thli yala de pi shakri pi buat neng kong utrai ga jing em ga jong pi badeng ta la utrai dan ga jing em ga jong fi ka jing em jong fi kan long ka jing em ka bam dan jingmyntoi ero am trai si trai krok si krok atrai si tom ha ka ba khat do dan jingmyntoi pila le si tom ke baro re dan ke baro ra jing kemen ka jing em ga jong fi tadeng ta kwa banong pi ka ne ka sngi ka dan ka jingmyntoi shibon ada pi shakri utrai ka babel ka ong namal ki kalonong ka balai ka dekat ba khat nyau ka ong ba ublei ong ngan isn kumba tau khon habu shakri ukpa wisn tau khon kan long kum ju ru lada ma phi ki khon ki jong blei fi shakri ukpa la fi shakri utrai un isn ke nya phi bat kan don ka jing pnya pher hapdeng utau ba shakri utrai bat ubam shakri utrai hapdeng utau ba hak bat hapdeng ubam man utrai ong ngan pnya pher ki ken bat kan don ka jing pnya pher balada pi kloi ban penthli ala de naga menta utrai ublei salia ban penthli wat ya ka beneng naga menta jong fi salia ban penthli lot eke baro tang ba pi pen yo eke jingmyntoi ban kwa banong fi ublei jingi ublei ba krau balada ule ma om ke baro ki long ki internet ki ayom jong pi baro ki long ha ki ti ki jong ong ka sam ka ba life way ka khat ka ba khat san ki ayom baro ke jong pi ke long ha ke ti ke jong blai baru blai uban biang ke baro ha ka ayam ke jong baganget ya gane bala da fi shakri utrai ya ne ban shakri oi don apring jo pi piong la shakri utrai ya apring ke jing le ko abanong ye pi bo so unom hap habam pat biang ka ayam ong ke tien ke jong blai hoi wongan sneng nong bando bagi so jo pi ke nom hap shaban pat dei ka ayam ko abanong ye pi ba ki jingkar khu ke jong blai kin nampat hap hapi lada kampat dei ka por ke jong blai u blai la ban tenju epi ka bible ka ong kumne na proverb khat nyo ka khat ka balai gong u khiu pen prang ulong ye ka rupa bat ka lawar ding ye ka ksiar hanre utrai u bat tenju ya ka donot ka khin ke jong blai ka ong bo blai pen prang ye pi bo blai tenju ye pi ka ding ban pen wandur ye pi syakata ka jingkar khu ke jong bat nganget u blai tenju ye ka donot jong pi la pi thaj no ne kum no ne steng lenti ban shakri utrai nga kwa banong ye pi kano ha bagi shakri utrai kam wan mit direct ke jingkar khu hap yai ne hap yai up hap yai sha hap penthli haban it haban ai la ke jong ke jing em ke jong i shau trai ba deng ta ba pi le kom ta pin yo i ya kita kisah ke bau blai un pen mi ke jing em ke jong fi un penthli ka beneng baro na ka banta ka jing em ke jong fi bible ke thu baladon sisien ko ke breu ka phon ka pangsoi bagne ke de nong kanan kalawan chu Jisu kalapan ya ke jing pen khia ngong trai pen khia ke khon ke jangau Jisu usngap jar uklem krane ba ka yai kerpat bau Jisu ong ini ke gentien om ju ai ya ke jing bam ju ki khon chu ki so udah keren kata udah keren khor hado kata regane ke nong kanan kalau ong ki so ki bam wat ya kata ka bahap na kami ke jong kanrat ka ong trai ngatip melong ba kraw palat lada memele me ko try ka kraw palat kata ban ngam dan kam hadok kata ka ba memele nga mal ka kraw palat lada memele try lada mele ru tang ya kata ka bahap na gamit ki jome mut tang kita ka sapit sapai ka bahap na me kala biang nga namar ba kata ka sapit sapai ru ka de la kraw palat mar me de bleu bla kraw palat kata ka ba khindiat jome ri kala it's more than enough nga bat kadai kata Jisu ang ampat ji ke jinget kum kene ke breu hari Israel barok badai heng ta bau Jisu ang ke jinget jong phala pen khia ke khon ke jong fa bat ka yo tang ke sapit sapai ke jong trai bat kene ke sapit sapai kadai ka balap biang palat nam ta jong ka balada fi shakri utrai ke kwa banong fi unom ai tang ke sapit sapai ya fi on ai ya ka ba biang tam ya ka ba bahatam ya fi pat ya ki khon jong fi ong ke tien ke jong blai Tadau la pia ya ga hok bala ga jigbet baru trai.
suki kon jong pi hadien jong pi ki kon jong pi kin long ki bla kerku la pi shakri U Trai IT ne la din duduk menta shakri ne duduk menta sampai ki kon jong pi kin long kom no la sai da he ki kon jong pi li palat kin shakri U Trai pini I ke jing kerku ke palat liam pini I ke jing pendap ke kerhai ke slai ke dap hado banong ngam jakasho ong ke tin ke jong blai blai un tenjuk ya pi oi amut ba man ong ba shakri blai fin light na ke jing e kin bon ki jing ele kin bon fin shakran ben fin shakran kho pin shakran ki tin blai pujai pila ben chap pin stom ro re la pi ai ne bro trai un pen yo thia ya pi bat kita ki jing e baro pinum yo snow haba pi don bat utrai kan ya kita ke por baro ju ong ikani ba ka jing pang jing ele ke bawan ka jing em ke jong pi la pi don bat utrai nga nget ba ka don la ka jong ke expiry date ki jing khuslai ki bawan kita ki jing ele ki bawan ka don la ka jong ke expiry date bagi takin kot no baro kin kot no la pi ai ne bot trai la pi ai teng ban shakri U Trai la pi ai lun ti bi bot trai kata kan ya chadien ba pi binang ya shakmat shakata ka bo bleu la kular ron ta jong im jong fi kom bo bleu la kerku ya Joseph un kerku ya ga jing em ga jong fi kom bo bleu la kerku ki shakri ki jong ki ba bon un kerku ya ga jing em ga jong pi ru tang ba pin long ma pi tang ba chu jing kerku ya pi hi han rai ba pin long ka dao ga jing kerku ya ki wei de ka tin ga jong blai ke thu bo bleu la kerku shikat de ya Joseph ba un long ka jing kerku ya ki wei ho shaitan la thmui ka basneu ong tin jong blai na Genesis lama san po de khat bar po la thmui ka basneu reu blai pen kala pa dia kata sya ka jing ba ka nong ye fi bo trai udan ka plan ka bakram ta ka jim ka jong pi udan ya ki ki bakrau ka ba un le ka jim ka jong pi tangi ke ne ka wei kwa ba kata ka long ba pi pin IT la de ha u ba pin shakri ba pi pin shong Nongkhryiem mi la de how trai ba pin im how trai na mar ka tin ke jong blai gan pen ka mau sui ke de khat ba ka ta ka lang na job long ba pra ka de khat khat wei ka ba thung shut hatu la ban mi klem ka ti la new kor hatu la ban mi klem ka thung shut u de u kan ja sla papyrus mo ki ong ka tin pareng ba ki ju tho jing tho ma shwa sha ban mi ki kot ki sla kot ki paper ki ju tho ki papyrus au ne us kan ja sla la ban mi klem da don ka kti kalong kum ju ru ubreu la da don how trai la da shakri U Trai la da im how trai la da ya ka kum ka kti ke jong trai onom la ban sai so ha ga jing im ju ku trai ong ngalong mang ding so wan la pi sno anga pi ne anga pa junga un khalat ba pin yo sai so khambon ba pin long ka jing im ka ba sai so ka jing im ka ba ka jing im ka ba dap ka ba biang de heng ta ko abnong fi ka don ka jingmyntoi haba pi shakri U blai ka don ka jingmyntoi ka don ka nong ka ba kraw la pi shakri U blai ta ding ta rai ban shakri U Trai rai ban bot yu jisu rai ba pin ino ki jong ka perthei bo neng kong yu ino yala di shadin bo no ya ta ka malade ka halade ka jong pi shadin bo neng kong yu jisu bala pi bo neng kong yu jisu bala pi long not yala di la pi bo neng kong bala pi long not kat nang bon ki not kat ta nang bon ka value kanang bon ka value kat ta la pi thli la de la pi bo nang kong U Trai ka jing jong fi ngai U Trai kor khu ya fi ngai U Trai on ai bor ya fi ba to ai ba pin long ki breu ki ba shit ram ki ba plo ki ba thrang ki ba sliang ka tin ke jom lai gong suk ki ta ki ba thrang ki ba sliang ki ka hok na ba on pendap ya ki ken on pendap ya pi la pi sliang U Trai ko mo David wang ko mo kerang U Thrang ki wa kom ta ka man sim jong ka thrang U Trai ada pi thrang sia U Trai ban shakri u ban mani u ban yaro ya ka teng ga jang kum ta fin yo lat em kan kum okay rang la dong yo ka un yap na breu la dong yo U Trai ka jing em ju kan yap na kan o un yap na kata ka man sim ju kan yap ka bom jukut ju kan kut na kan ba U Trai man ya ka ta kwa ba pi pin trang pin sliang kan you u jisu udai u shisha u jisu udai u bakular ka babel ka ong ka ta fi pule ki shithi ki hebrew no man reu ka khat ka ba khat pra ka ong dan artli ki bam kala kalong ka bam la bo blai un lam ler ba ka ba ar kalong ba uta u ba pet cha U Trai un yo e ka jakari de hang ta U Trai la ban lam ler u blai la ban lam ler un la ban thok ban shikor ya fi ka e ka bolu kular ya ka ta un le bala fi pet cha U Trai fin yo e ka jakari na mar ha u fi shem ya ka ta ka jakari ka U Trai kor khu ya fi o fin yo e ka jakari ma pi ki khon ja pi ka yeng ka jong pi pin don ha ka jing ka jong blai ka sam khnai puai kong bu ta bu shong ha ka jakari jong ba khli tam e un yo e ne ka jing ka jong budan bor bor la pi re ha U Trai pi shong ha o pi re ha o ha ka tien ka jong ha ka jinget pi re ha o mu long ma o kan ka ta ka jing da jong pi ba long ma o kan u tau ban besa u ban pendap ya fi kerhai
palat banyak ke bapila ban mudor palat banyak ke bapila ban perkat ba khmat jang fi kampat i skor jang fi kim pat jios ngo ani kam shalami na ka dot not jang fi kin long kita ke ko blay la bo lo pa ya kita ki ba e la fi e you try o fin dal ngo ta de ke ba blay la ke jim ke jang fi ta dau try ong fin e you da ka dot not da ka man sim da ka jing ba da ka bor baro ba fin e ri ki paramarjan kumba pi e yela de kan ma wi kata ba pi e ma kan ka parthai parkhat nang kong yo blai parkhat ka ba ar ye ki wei to nyo ki wei ki long ki ba khamba ban yela de shakri U Trai ai ba ki wei ki nyo ki jing panem ai ki wei ba ki nyo Jesus Christ klet no yela de pila yo yela de the no shakri wei de bat ka wei nang kong pin e U Trai fin shakri u bat fin ar i ka tien ki jong blai shakri wei pat i bat ye ka jingkar khu ka ba pi yo to ai ba kan toit lam shakri wei ban long jingkar khu lam ki wei ban ngai U Trai kar khu ya fi bạn cái qua bên phía dưới xiên cả đơn cái jingmyntoi haba phi shakri U Trai phi nhọ cái nong blame kur khuya phi ngi dwai cái por ka manta ngas ngo ni ka por dan na pring jo phi ki bas ngo arta tien phi la shakri U Trai phi dan na pring ki jing e phi dan pring ki jingele pring ka ram ke sha phi dan na pring kita ki jing sha te sha khom ki bubon re kwa benong e phi kita baro ki dan ki expiry date ngi dwai cái por ka manta bạn ngai nai do man sim nai thaj mau trahi un pen sha bor kita ki bas ngo luat umpan syai bor fi wala film dan ka bor umpan roi ka bor bat ki rang sam la kin kelon khoi in roi kita ki ba khmi U Trai an ban thamai bor ki ngai U Trai ban thamai bor fi fin her ki thap nyang kum ki pukni fin mare fin am sol thai fin ya fin am ngolwai na do ni ka sngi man ta tat do ka sngi jingwan ka jong Trai fin de pulir ki city ki philippi gel nong ba neng kong khot man re wang utablas dang e kam ba ha po jong fi ulong ubayai ne ban pendap ye kata ado ka sngi ka jong Jesus Christ ngai utablas dang ye kata ki jing Trai ha po jong fi long bayai ne man pendap ya kata ka syong sa fi kloi ne man ya mare baru blai fi long em ki bakloi ban ya trailam baru blai pangangai la fi long ki bakloi ban ya trailam baru blai fi long ki belakar khu kan ka tin jom blai ka ongom ta ting ya dwai kan ka por ka bamanta in ya dwai try ni ka por nga dwai na man ki khon ki jamai don apren joki ko try ki do man sim don apren joki ko try ki do jingkermen don apren joki ko try ki sngosi hoi ki shakri men ragi don apren ki jing e ki shakri me ko try ki don apren ki jing ele try nga tip ya kan ka wai ha ka kerteng ka jamai u jisu me pen shai bor pot ya kita ki bas ngolwai mai bor ba try kita ki bas ngothai ki bam don ka bor me pen roi ka bor ablai but try oi ba kin yo khmi pat ko try ya kata ka jing pen thamai ka jamai queen yo patiang ko try ya ka bor na me but try oi baki ap khmi na me an pen thamai bor ki ablai o ki samlawat ki rang salam kin kalon khot kita ki biya ya ka do ka jong ki biya ya ka try ka ha ka ta jing start ki kin kalon khot kita baro henry kita ko try ap khmi ame try an pen thamai bor ki pin her ngai ta do ni ka ski pin her ki thap nyang gum ki pukni am don kai kai shu bala ban bat fi shatai sha jrong pin nong lai lo shatai sha jrong pin kiu ha ba fi don ka presence ka jong blai kanon ka bor par thai ka nom la ashe man bat fi pin her kum ki pukni pin mare an dan mano bala ban be fi om dan chu man no mano bala ban kem fi fin mare stat do kata kata da ka bor ka jing pin shat bor ka jong ban sim ba khoi ka jing jong fi pin ya fin am sngo that fin am sngo that shu mar bon sin fi sngo ban shong no fi sngo kumba pi ongan e no ban shakri U Trai Andrei kita barok kinomla ban pensange ya ke jingya lunti ke jong fi baru blai ban ngai U Trai ker khu hallelujah try me ker khu ko try ni ki khun jame mai bor ni ki khun ki jame try hallelujah bang kran ni ke jing ker khu ka jong Abraham hau Chris Jesus kan long ka badap ka baslai ha ni ki khun barok try ngai ko bagak tin jame ka men pen ya per pedeng utau ba shakri baru bam shakri ha pedeng utau ba hok ba baman try ngai men pendap ya ka tin ke jong me namar ki jingkular jame barok ki badan ha me ke long ho but amen ngai kan long kum ta ko try hagar tenge jameu jisu amen but amen ngai try ben kia fi ngai try ben khu fi ngai try ben shaj bor fi ban ngai finang yat na ka bor shi ka bor tat do ka sngi ka jingwan ka jong try e palat fi ya shakri U Trai wat no man thaj wat no snol wat ku bless you bon amen.